Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingya stan deki kali ni gitok arshaka apo kishnong gitaw lakalong hakapor badang syai lani hakapor menmet menyong kajubo jingma amtang ni kito kibajule yakini kistan henry wat yaki patba kibayat ba yengru kumju pada kaju kapor kapen pra penjot yaki kenro kijing pen itenan bat kiwei kijing don kibakashnong kajubo haki surong wat lana kalyang ki dorbar shnong kila jubo kajing maham kabating yaki no ki bre ki bajuwan ban le ston hapo ki shnong bakinem bet satya ban le yaki bakum kita ki jat kam hapo ka shnong henry la yo ipat baki don hi katto kat ne ki baju le persha hagini ki khendiat sngi ki baladap kaladon gawai ka video lani ka durki kabala sapriang keleng haga bahaga te ka durki la yo i bakawai ka kali maruti karale stan haki benta jong ka shnong lat khra bad hapdeng ka te ka jingle stan ka te ka kali kala lat ban tenra ya ka jaka kabala bo pen itnat kabade ka jaka ka baju penyap ya ki kali ki bawan na ki benta basaneng bat sharum wala hagate ka por amshim ladon satya mano ki bayat bahyang hagate ka surong namar bakade hakapor step parngam henry la jia bakum hagate ka por ladon ki breu ki bami nalayeng ban lech ki kam ki jam kai banjia yaki la yo i babun sin kum gini ki jingele stan la jule haki than ka surok lat khra habayo banyak keren beruba Andrew E. Jerwa ubade urang ba shnong kalat khra dorbar shnong pelun ulong bakum ke dorbar shnong katsa shim di senjam ki bating banem ailat bakum ki jingjia kin wan jia hapo ke shnong batkum ke shnong lada kalap yiki noginu ki khna ki bajumalin man le ston hapo ke shnong nakaliang ke shnong kan sawat yiki ki breu bat kan sapengat ru yiki hapo ki kindon an ki ba uba Jerwa ulong ru ba ke shnong lat khra kade ka shnong ka ba shong suk shong stan bat kumta kam sung tenat bagi noginu ki breu kin wan ban le iki bakum ki jat kam hapo ka shnong uba Jerwa ulama ham ru ka bating bagi noginu ki bas ngo bagi la man wan sapo ka shnong lat khra bat bakin le kat baki mon katakan dei ka jing bakla jongki kublai fi naka media zong nanong sanyima hadin ba katu video ka ba pinga try ki babon gila yo i gila long viral ba ya katu jing le stan zang ki khna haga step mansyo no bari ka ada yang sing saja ni step hadin balajai hadin mengilai i katu la bon ba ki bala phone man kali ya kai haganu korkom bat kumno kador basnong kadon banong halor kani te mangiru ila simkhia hi marmare kani ka kam hi la don ka jingi kren la don ka jingi clear jumut bat ka bakham kongsan ka don ka jingi bodden lang rangkat bat ka police department bangin yo bangin da identify bat bangin da take to task mo ya ka to ka jingle jong tiki khna nama ba fitib hi ba kum kito gijat rukom le ki stans ngi awmo ki drifting stans kito kalau illegal India aga state je jungi aga India hi ba kari jungi hi India bro ko hi gilo illegal kito you're not allowed to drift you're not allowed to do all those type of stunts apo ki surok apo ga ri ke jungi ni hadin bangi yo i gitu yang ngir bala pen kendet syaingi bata mau hipi mene ngila ya bodin ya gitu bada kila don kisenjam ki bangila shim bad ngin sa nang ni sekamat ngin will make sure bakum kito kenam de shu bunja ko usno ni ngila yo bon sisa ki complaints ki bede bad kini ki jingele stance ki khna amtang hagi ya ki saushaka baka khamtam ngila yo bhai ki complaints na ki residents bede bad ki jingle stance ki khna bede bagi arshaka ki scooty bad kamtam ki bikes bad ke ladon ki jingja ha ki snam ki balade ki ladon ki jingja baso siru
kalau don kejing do no kemen ke jingim kemen sembrio jong kitu ki kena hi ke bele stans ni apa surok te hadin ke tu kali kador basnong kila ya bodin bat ke police department bat kila kham guna gitu Henry kalau ke belengo apat barba kum kini ki stans ni ju yosko hina ke pos ke por bat ngia bodin hi Henry ke bat ke bakham janjar yang i bangin bodin hang ni kalong nomor ba kini ki kena ki bale ye kini ki stans kimle ki shelap ba ki start ba kimle dah ki por ba ban syoro ya ki ha ki por ba ki bri gidang ya dang yang dala kenja ndala ayap ke ndala long ndala ayap ke ya thia ba ki bri paro ndala dei ki jan por step ni kini ki kena kimlen man ne kini te kalau ba yang i ka dor ba snong yang i ki nong trekam jo snong lalu kirang basnong kirang badong bahaya ki bikin bodin ni gini bat kumjoru ya ka police department ru kasim jing ki bikin bodin ni gini ngam klempet nak kalian jo kiru ngasai ki don hi jing ya tristom bangen banlap ban ya kim gini cai kena begini di kam te ngam on na daw le i kata ka jing kli ba kan mangan jobab andai ke shulong no ba pindah pet ya ki surok ba ke don hagi than ke jongi na ni na pit ya kata ke highway bat pin pet ya gini ki surok ke badon hang ni ki kham ya mo ki len tishnong yo mo ke highway te ka long almost the same size hi bar khoi ke GS road andai hakan ni area jongi hne pa kalau pindah pet ya ki surok ba ke don hagi than ke jongi na ni na pit ya kata ke highway bat pin pet ya gini ki surok ke badon hang ni ki kham ya mo ki len tishnong yo mo ka highway te ka long almost the same size hi bar khoi ke GS road andai hakan ni area jungi hne pa kalau kham pelot maybe kalau bandai kata let's say kalau bandai kata mo but hang ni yo i bon ki jat kena ki bawan man le ikini ki jat kam hang ni mo di ngila don ke por bangi berkat bagi police department ngila simkhia bhai kene ngila le ki checking ba pher hero Henry ke jam man ha tu step moi pi ama kala dai form step cheki lai bj lai tam step ke ja ha tu form step te kala pen kundet thia sisa bat ngila don ke jing perkhat bangin sim ya ka senjam ka ba kham strict bangin enforce ye kini bakinum jasuk kini apa usno all ada lab ye kini te karul ka an ka don ki kendon ba fer jong ka an ka don ki bangin sa take care kini bangin sa sim bangin make sure ba kin gajing pengat ki ka kendon ba kala don gajing ikran bangin le kini ka don ka ngin sim ye senjam ka baklan ge ba yu ngim angin umpa maka snong am traditional ba kebalong ten pergi pelong peaceful tehendrai haba kum kini gijat kena kiwan bakin le kum kini gijat kam ngim sutunan om banging song klik ti ngim le mo ngila shemi ki senjam ki badon kam ke jingye kran oi pi mane ba police department ka level ke bahe ro ngila dong ke jingye kran ngila iborden lang baga lam kra PS ru but ngin lap but ngin lala biking sa simye ngin sa pun ka jipen sitom kan long tik at kum ka ani we are not going to do it anything outside the purview of the law kat kum ka kendon jo ka ani ngin sa sim ngin sa da turun kam na ka kajing kentu kajing maham na kaliang jo snow kalong very plain and simple la fisgo ba pila banwan sa po ka snow lam kra ba pila kat ba fimon kan dai kajing bakla ka jopi kamut da bangingin ngap ngila yo ki complain so fair ngila lap ngila bodin berlada ngilam mong o mene ngin sim ngin pensitom kat kum ka kendon jong ka strict enforcement ka bangi ngin le ngin sale ya kata